Ka jylla ha ka sning balang ka khatnyau tarik unai tung arajar apsau kala Kynmaw burom ya ka lyngkhuh snem yap ka basis pa phrap khunda jong Syiem ka hima nong khlau Paiem Tirot Sing Syiem ta ka balibu sentiu ha umot dur jong ubala pinyang keleng ha ki benta jong ka jylla ha ka ni sngi om tang kiseng balang hende ki nong sa snong kiseng seng patheiru kiles no khtilang ban Kynmaw burom ya ute ureu khrau ka jylla kala sei ha kispa snem ki pamchua nagaliang kiseng balang bopher ha ka ni sngi klapan paru ya ka jingrakhi ya ka lyngkhuh snem yap jong Paiem Tirot Sing kalong ban pin Kynmaw bat ban pin Syiem ya ka min Syiem ri bat ka min Syiem ban yara ya ka ri bat ka jylla na ki bor jong ki ba na bar